Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Mencisngi kaladan ka jingjah ka bah ngut ki Bri U kila yap no hadien dkut tyllai jong ka Ropeway bakit ya ki tiar trei ki bapen internet ya ka Mandir ha pavagat jong ka Panchmahal district jong ka jilla Gujarat ki bayap ki kentup ya sangut ki batrei kum ki kontraktor bat ki batrei ban pen internet ya ka kalika mata Mandir ha pavagat ya kani la pentik naru da superintendent of police jong ka Panchmahal district Harish Dudhat hakabala ongru baki medyap lara no ban le ka post martam nakibayap ki kentop ya ki arngut ki lift operator sangut pat ki dei ki basyong haka cabin Ropeway haka por badkut tyllai haka por kumba lashting baje e janmit nakaliang jong SP ulong baka cabin jong ka Ropeway kalahap no sya khendo bat ru la yap baroh ngut haka ba la register ru ya ka case ha pavagat police station la ongru baka jing tokit halor kani kadang ya chakmat balada shem badan ka jing le khauler ba yaki daw an le ka badan kam halor kani hadien kani ya ka Ropeway bala thmu ban kit yaki ba mut ban leit kai ru la pen sange no mari dia ya kani ka jing dia ki krin balawan ra ban kin ria yaki bala hap na ka Ropeway la sha yaki bakin leit khnang ban sha yaki pulit bat ka fire department ban sei ki media ki pulit ki la ongru ba ki bala yap ki la yap hadin bala jia bat bala hap kani ka cabin najrong shakhando u president jang ka kalika mata trust ka bapej ru ya ka mahakil Mandir ha pavagat hills usrindra patil ulong bakani kala jia ka por bala pej bini abha ya ka Ropeway